Kabalang Presbyterian Sidon hak arpulai drik yayong, kalapenlong dakatama sabam, lani ka food festival, Hamadan football Sidon, daka jingtmu ban penmi pisa na kabenta ban pedang ya ka jingaseng, ribhoy sepngi presbyteri, haka bak ribhoy sepngi presbyteri, kan jo sya umaumer uba arpusan, ni jubili rupa, kabanlong ha kabalang Presbyterian Sidon, ha usnamban wan arajar arpusan. Ya katay ka food festival, la peli perdada uba ransom sutenga, ha ka jingdan lang ki pastor, temen basan bat kiwe kinongkit kam kabalang Presbyterian Sidon. Ha kani kasngi la sakhi ki pait riunget jong kabalang Presbyterian Sidon, da ka jingkmen kilayawan banyadi ya thiet, ya kitiar kitar ha kani ka food festival, bat kani ka food festival ki pait riunget, kilawan bandi ya la kitiar kitar, ki jingbam tenrai bat kiwe, bat kapisa ka baki yo'lum, na kani ka food festival, kan long nakabenta ka jingpen kre ban pedang ya ka jingaseng jubili rupa, jong ribhoy sepngi presbyteri. Kasnong Sidon kumulaong mane, kadai kasnong kabah ngiatip barok, kamtam nakabenta kajingdon jong ka Christian Endeavor. Kabang mangiru na maukar ngiyadon lang hapo jong kani ka kenhun ka Christian Endeavor. Te kalong ka ika ka basngaw tanat, kalong ka ika ka basngaw hadu kata-kata, bangidon lang hapo jong ka Christian Endeavor. Kumulaong day teman besan, hagaway na ki program jong kajuhi ka food fest palapaniay da ka ribhoy sepngi presbytery, ribhoy sinat late song yangi da ka Christian Endeavor. Te kata ka di ka bapenjan yangi habang ikindo kamtam ha ki convention ki baper jong ka KGCE. Te hagani ka step nga daskomen hadu kata-kata bo bleu la yang abang ngan poi hagani ka program ka jongpi ka pelong da ka balang hi hang ni bat ningkong nga ai kublei ya ka balang ka bala pelong ya kani ka program kam tam ban penmi fon na ka benta ka jing.com jong ka balang hagini ki stem ka banwan